Te na ka liang ka jong nga, nga ai khublei khublei lang ïa baroh khlem da jer kyrteng. Bad ngi ïohi hi ha kane ka program ba ki kham bun hi ki dei ki seng. Te nga pat ngam don seng. Ngam don seng. Te bad kaba ar kyrpang ruh. Nga shu ïathuh ïa phi ba kiwei ki ong ba ym pat subscribe. Nga pat nga la dep naduh mynno. Bad nga ïathuh hok ïa phi ba uwei u paralok uba nga ïa ithuh nyngkong duh um don hangne. Uta u dei u Bah Duh Jabloi. Ba ngi ïakynduh ïa i ha ka snem 2018. Bad u dei u mechanic uba welding, kane ngi la ong. Hadien nangta nga ong ba i don iwei, ita i la ong ba lehse i ïakren ktien Maram jong ngi ka long ba i la kren shitia, ita i ong wei. Bad ita ruh i dei ha ka shnong ka jong ngi ngi ong ba i dei nongkhaw tam khaw ration. Ki khynnah ki ong uta te. Ym dei ban len. Nangta kaba lai nga ong i Bah Duh. Te nga nga shu dus. Te hynrei mynta nga la sngewthuh u dei u Bah Duh, te Bah Duh Blom. Tang ba sa iwei ba nga sa peit, ba nga sngewtynnat kyrteng i dei ka Iswa, Iswa. Te ngam tip i dang kylli pule ne kumno. Te nangta ka team mate ka jong phi hangne. Nga don kiba ithuh, kiba phi ïa kyrshan lang na ka mynsiem. Te nga shu ong ba ka jingkren jong nga lei lei kaba jrong. Tang ba ngam kwah shuh ban kren jrong namar ba ka la dei tak shi tak bad kine kiba la dep. Te hynrei nga shu ong ba wat khuslai mo. Lada phi ong ka jinglut ka jong ngi 5 lak mo. Te ngin ïa compare bad Bollywood te. Tang kaba u leh Shah Rukh Khan kumne ruh la poi 5 lak. Shah Rukh Khan long leh tang kumne lane ka rumal ka la poi 5 lak. La poi 5 lak. Te hynrei wat duh jingkyrmen nga ong. Ba kaba nyngkong nga sngew ba katkum ka jingtip ka jong nga phi dei ki nongbylla sngi. Ym pat im ka tulop nangno nangno. Ngi shu ong ba ngi sngew nangne ki don ki nonghikai. Ngi la im bnai ngi ong. La ka dei 5000, 10000, 20000, 30000. Ym lei lei. Bad ka point kaba nyngkong duh ka dei ngim lah len hi kum u samla nga kyntu ïa phi ba ka dei ka pisa. Shisien ba duna ka pisa ngim lah ban kot bor ha kino kino ki kam. Kata ka dei ka jinglong ka jong ngi. Bad nga kyntu ba lada kiwei ki ong ba ngi la nang ngi la stad. Hynrei ïa ka phlim Khasi hi uba dang peit haduh mynta u dei uba dang tah dien. Um dei u briew uba la nang la stad. Nga ïa lade nga pynïoh ban ïeng hangne namar ba shisien ba la ïeng u Bah Lieh nangne, u Bah Lieh u leit kylli ïa kane ka phlim. Lynga lashai la sha kynthoh Bah Ani u leit peit cinema u Bah Lieh. U leit peit cinema. Namar balei ka dei ka jingsngew briew. Da wan ba phi hangne lashai da leit jingïaseng, da leit jingkhuid program u Bah Lieh hangto u don, hangto u don, dang u don, hangta ka dei ki ong piah. Te sngewsih. Kumno ngin kyntiew? Kaba nyngkong. Te nga la ong ba ka pisa kumba la ïohsngew na kine kiba shakhmat. Kata ka dei kawei. Kaba ar nga shu ong nyngkong nyngkong. Ka jingkyrshan. Mo, ngi ïohsngew nangne nangne ki don kiba ngi dei ban kyrshan. Hooid ngi ha kaba rieh ba rieh ngi la kyrshan. Te hynrei kaba paw te kum u briew te ngi hap ban buhrieh buhrieh. Hynrei kam kha. Hynrei ha ka jingkyrshan, Bah Duh nga ong ïa phi. Ym dei ba ngi kyrshan ïa phi tang da ka dur. Ym dei ba ngi kyrshan ïa phi ba ngi wan hangne tang da ka dur. Ngi kyrshan ïa phi hangne met bad ka mynsiem kaba kum ki samla haba phi phi dei nga lah ban ong kum u samla uba ha khmat duh uba nga la tip. Namar ki snem kiba la leit noh nga shu ïohi bad nga sa peit ki short video nga ong kum ki jong Bah Pdok. Kiba la kham shuwa ïa phi lehse. Te hynrei ma ki te mynta la ong ba kim ïa don shuh bad ngi hangne. Mo, namar ba kim don hangne. Te hynrei nga shu kitbok ïa phi pat. Bad ngam dei ba nga ong ba nga kitbok tang ïa ka team ka jong phi, hynrei ki lai tylli kiba nga sa peit man ka por ka dei ka jong phi hi. Kawei ka dei ka Bah Joe Thongni, mo, kato ka channel ba nga sngewtynnat bha ba i sa kren Sha jwar ka dur maram, no? Nangta kawei kawei. Bad kane ka jingleh ka jong phi ka dei kaba nga ruh nga da thrang naduh ka mynsiem. Bad nga sa ong para nga ruh nga nang ban cham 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 cham. Nang jingrwai Khasi. Hynrei jingrwai Khasi pat balei ba bun na ngi ngim kyrshan. Namar kumba ban sa shisien ka dei ka pisa. Nga ong ïa ki para lade, lada phi peit ïa kitu ki Korean, lada ka kut 3 kynta, lada ki peit, nga ong ïa ki ba lada phi pdiang da ka pela, ki mat shloi. Shloi. Ka jingsngewsynei ka jong ki, nga ong balei phi peit ïa kine ki sir Khasi, ka ong ba ani kata kawei tang na ka kamera. Nangta lada ngi peit u Madras ki ong ba shisien ki u Madras ka Scorpio ka pli ba jingkhang. Te ki jong ngi kumta kumta. Hynrei balei ngi duh bor haduh katta, namar ngi sngewthuh ba dei ka pisa. Te ngi ruh lada ngi don ka pisa kaba bun te balei ngim lah, ngi lah. Te hynrei nga ong ïa phi, wat duh jingkyrmen. Wat duh jingkyrmen. Kane ka jingleh ka jong phi ka dei ka lad ka kabu, nga lah ban ong ruh ka dei kaba ai kam ai jam kaba kham bun. Ban ïohi mynta ba ki film hi ki dei kiba kham ai bun kam. Ym lah ban leh. Te lada shah la shisngi da ka jingleh ka jong phi, phi lah ban plie kawei ka group song lane kawei ka jingshah ha ka film, nga tharai phi donkam da ki spah ngut. Bad ka dei ruh ka kam kaba nga itynnad bha, bad ka dei ruh ka kam kaba suk. Ka kam kaba suk bha. Ym dei ba suk ba ong ba ka khiam. Namar ba ong ba lada phi ong kaba suk, nga shu ong ba ka ïapher bad ka rukom kaba ngi ba la sngi. Da kaba ngi rah mawkhiew, ka moi lehse phi ong ba ka kham suk ban rkhie kumto, la ïoh subscriber ban ïa kaba ot dohkha. Te kaba shai no. Te kaba shai. Namar ba kane ka jingkyrshan ka jong ngi ha kane ka step kaba mynta ka dei na ka bynta ka jong phi. Bad ha kaba khatduh ngam kwah ban kren bun kyntien namar ka por ruh ka slem. Kata ka long ka jingkyntu ïa phi kum ki nongpynmih bad ki nongshna film. Kaba nyngkong, lehse phi lah ban diaw, long ko utu u Bah Lieh mo, u pyndiaw ïa nga. Kaba nyngkong ruh ka long ba haba phi kren, phi dei ban da wad bha ka voice, ngi shu ong ka sur mo. Nga kynmaw ha kawei ka sngi kaba nga leit ïa ka practice teaching ka jong nga mo. Ka don kawei ka kyntien kaba kum u nonghikai mo. Ngi shait ring ïa ka sur kaba ngi shait ring da ka sur jong u Mojong. Mo, u ong kumne, "Student, student, teach like this." Te ka mut kata phi ring ha ka sur jong ka shnong, ngi ong ka mother tongue. Te nga ong ïa phi lada phi kren ha ki ktien Sohra, pyrshang ba sngap ïa ka sur ka jong phi, ki ring kumno. Mo. Ngi mynshuwa ngi sah ha Shillong, mo, ki kren kiwei ki ong ba, balei ngi wan shane tang ka kjat suda. Kata ka jingkren ka mut kam ju sngewtynnat. Kam sngewtynnat. Bad lehse ngi hangne kumba la kren, ngi bam biang sa shisien, ka jingkynjah ka jong ngi, ka jingshngaiñ ka jong ngi ka dei kaba ngi dang pyrshang. Kumba ka channel ka jong phi ka ong Shaphrang Myntoi. Te hynrei lada ngi peit pat na ki kynhun balang ngi ong ba ka don da kawei ka jingrwai kaba ong, to ka jingrwai kaba ong ba lada ngim tur lei lei wat kynran. Te nga ong ïa phi ruh, lada phi tur, phim dei ban kynran. Ngi sngewthuh ïa u Bah Duh u ong ba lada duh ruh ka jong nga, lada ïoh ruh ka jong nga. Te hynrei nga kitbok ïa phi kum u samla, kum u para samla, ba phi dei ban don kata ka jingïatylli kumba kiwei ki para samla ki la ong. Bad nga shu ïathuh khana lyngkot tang kane kawei ba nga shait ïathuh khana bad ki paralok. Lehse phi lah ban shna short film, namar ka dei ka jong uwei u riew rangbah. Bad kata ka dei kaba kumne. Shisien ba la don saw ngut ki rangbah briew lane ki samla kiba leit kai ha kawei ka ïing jong kawei ka samla kaba duk. Jia ryngkat haba mut ban ai sha na ka bynta ka jong ki, la ong ba ka dei ka samla kaba duk, kam don shini. Haba kam don shini, kam lah ban pyntngen ïa baroh. Hynrei da kawei ka buit ka ong kumne. Uno uno uba ïoh ïa ka sha kaba khlem shini, kaba mut ïa uta nga tip eh. Te khlem don shini baroh saw tylli. Te ha kaba khatduh, baroh saw ngut kim nym ïathuh nga ïoh ka sha khlem shini. Bad ynda ki la leit sha ïing, ki ïa pra la ka jong ka jong, ki ïa kmen la ka jong ka jong. Ki da ïa kop ruh ba ka dei ka jong nga, ka dei ka jong nga. Te baroh nga shu kwah ban pynpaw tang ita i message na ka bynta ka jong phi. Ba wat duh jingkyrmen, kane ka dei jingsdang ka jong phi. Bad ngi ngin ïathuh ha ki briew wat la ngim ïoh ka sha shini kum kata ka story. Hynrei ngi don kata ka shini kaban pynthiang lem na ka bynta ka jong phi. To na kiew kumba phi la ai ïa kane ka YouTube ka channel ka jong phi. Hooid ka YouTube ka dei la ka jong, hynrei nga sngewbha kane te kam dei shuh ka YouTube. Ka jingpynithuh ka jong phi ka dei lyngba ka YouTube ka jong phi. Hynrei mynta phi la jump pat ha kawei ka rynsan, kata ka dei ka Film Factory la bynta. Bad lehse ngi sngewkmen ba ha kawei ka sngi kumba la ong kiwei ki para samla ba ngin don la ka jong, lehse ngi la ban ong ba ka West kumta ter ter. Ngi lah ban ai da kino kino ki kyntien. Te nga kitbok sa shisien ïa phi, ngam don ei ei. Khublei shi hajar ngut na ka bynta ka jong phi ba phi khot ïa nga. Te hynrei nga shu kitbok ïa phi ba ngin sa nang ïakynduh kum ki paralok jong ka thaiñ kiba ngi ïakynduh man la ka sngi man la ka por. Ba sa shisien phin don kata ka mynsiem jong ka jingïatylli hapoh jong ka team ka jong phi, wat la ïathaw ki bun ki channel kumba la ong ki para samla namar ka pyntlot bor ïa ka group ka jong phi. Ïa ïatylli bad ynda la dei ka por ba ngin pynsaphriang ruh ka donkam ba ngin sa ïasaphriang namar ynda ka la dei ka por. Hynrei ïa mynta kum ka team ka jong phi sa shisien nga ong ba ka jingïatylli ka long ka bor. Lada phi saphriang kan kyllon. Ba ngi shait lap ba na ka por sha ka por ka jingpynshlur bad ka jingïatylli ka long ka bor. Te sa shisien ngam kwah ban bun ktien, nga ong tang kine ki kyntien. Nang ïai tur shaphrang lane shaphrang ngin tur. Da lei lei phin ym kynran. Ngin kyrshan ïa phi met bad mynsiem. Bad ngi da kyrkhu ruh na pdeng kiba bun ki para rangbah. Lada phi shem kino kino ki jingeh, te pyrshang ban pasiaw lang ha ngi ruh. Ngin ïarap ka la i bor la i sor jong ngi. Te ha kane ka por kaba mynta nga ai khublei ïa phi baroh. Christmas ba suk bad ka snem thymmai kaba kmen. Ha kine ki ktien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar. Te sa shisien kum ka dak ba ngin sa plie noh ïa kane ka film, nga trai ba kan mo, ïa kum ka dak nga khot lang ïa ki kaitor kiba dei lang hangne mo, kam suk. Ki kaitor, nangta producer lane director ba tip bha mo, te ki lah ban don. Te ngin sngewbha ba kum ka dak ba ngin plie ïa kane ka film ban thap ïa ki bon. Te nga khot lang khamtam ïa ki kaitor ki rangbah mo, ki para samla, khnang ban ym slem ïa ka por, namar ka por ruh la dei, namar ka bun ba ong uwei ba ki la fix tang ïa ka screen, te ngin pan leh mo. Nga trai ka biang mo. Te nga kyrpad ïa ki actress ki nongwei mo. Te sa shisien hashwa ban plie ïa kane ka film ka jong phi, kumba la sdang, ngi sngew ruh ban ainguh ïa U Blei. Te kane ka jingplie bad ka jingthap rymbun ka jong nga kan kitbok ïa phi lyngba kane ka step kaba mynta, ba kane ka film ka jong ngi kaba la sdang na kane ka shnong bad ka thaiñ ka jong ngi, kumba ngi la tip ba ka dei ka film lyngngoh, ngin plie ha kane ka step kaba mynta. Bad nga pynbna mynta ka por ba ïa kane ka film la plie mynta.